Kubor nakashlem jong unong san hima. Kajingmi khubor ban kalyang shuki President ka Meghalaya Pradesh Congress Committee kadai tang kajing penbot nam laki katuk ani ki bakwa banwan phai byang shaka party hendai naga party hi kamdan ka bakum kata ya kani lakren da secretary ka Meghalaya Pradesh Congress Committee uba Manuel Badwar hakji kendo kinong thok khubor hakala asngi ublei uba Manuel Badwar habe kren ber kinong thok khubor ula ong ka party hi ka khremdan kajing kren ban kalyang president But ya kita kijing kran ru ka party kamdan jing tip AA le se gane ke jing ong ka day na kinong yalam jong ki we ki party ba minta ki lakwa banwan phai handai ki tieng ya uba Vincent H Pala namar hakapor ba ki mi na ka party ki lakran tam bat kan tho pala te ka party but na ka jing don jung ukum u president ki shinran banwan phai but ki kwa ba un hiar shuki ula uba Manuel ula ong ha jing pet jung u pat don ubala banong president kum uba pala ubas kham jing mut ubas kham nong rim Habang idon kumuni unong yalam ubas kham menyalam ke party kamlong ke badai ban be ne ban penhiar shuki yu ulaong uba Manuel ulakentui kinu ki bas ngau iet bat bas ngau dan kam badai ban penklanya ke party kidai ban mi shakmat hendai ban shu keno na kumni kumtai shu ulaong ba usngu thu ba udan ha ke party ke babiang ke baklan bar ukan menru ba ke party ke lanang kiyo shu ha ke jila ulaong ba ki batrei ha po ke party ke sngu thu khampa But don jing thot AA ka jing tre kam bat uba pala namar ulong ubriu uba bet bat uba ya chakmat uba Manuel ula penshairu baga jing ong banwan umali karjun kharge u president ko All India Congress Committee kamdon jing day ban ong ba ulwan penkalyang shuki hendai ka day ka jingwan jingo eka party ba kum unong yalam ude banwan pet eka party hapo jila Meghalaya ban ong man change president kata ka jing ya keren ka jing ya ja ka kata Ngi na kaliang partita nga laban ng EP kamdan kong taki kay mano bayakran mano bamayakran ban pentit hi ngi kebetulan partita mandan pentit te ban man change president kum bakalong mantaya ledi hi nga superkhat yang na kaliang parti kan te kidai tangki political requirements na kaliang jong kibay parti let's say kidon kibay balakwa manong pat siya parti Hindai kiting namal ba por ki pet na ka party ki la kerentam ni ka party por ki pet na ka party ki la kentho e ka party man na biang te kat badang dan hu president namal mo utu la yu ilon e ka kam jobo jong ki kumlo ki keren te la sim ta ki shinlan ki non man phai te na ka ta jing tieng ju ki ban man phai la si ki la kwa e bo Presiden man Hersuki hanya ngipan bersyukur dia nak kalian ke parti tu ngipan ngapet pat na kanjing di junga kan amdan pi ban ong ba mano bala banong presiden menta iba scam ke jingmon iba scam ke nong rem kum iba pala te abang idon kum kata ke kum uta we leader ke parti am tharai ke dia ke kom ban shu kalian ni ban be ban le kumba ki atho apo bor ke te kas idi mapalahi la long president mentala lais nam la chan saus nam te idam dan hi katam ke ba idi ban pan te ngali ngasngo ba ke ka parti hi ban klan kam dei e tan president ya ka parti ba kan klan ke dan kam ne trelang pal khat hi nadu na block nadu na ki unit nadu na ki district mah te kajing dan kam di hantar kan tela dadan ki bri ki ba sngo ba ki dan kam ban pentiu ke parti ki sngo e ke parti ki di man mi jak man mata ke parti kan dei ban shu ong ma shu wan ta kan ban shu wan de no taman shu pen ta ka pe te ke parti ka la khlan hi ke jing jai ke ni lu ngapet nya kan ke de iman ba ki la su thu de ba parti ka la nang yo traction mah kalau nang kiyo dia karena suatu bakal nang kain nama ki pun lah ki beri phone buat dia ngaruh teki om pak mana ni nyarum yang no parti te ngam nai keren ia tangi ki lidah ki behe ngepet nadu natrai nadu ni ki blok ma phe pi ong ye ka dau ki ne pi ong ye shela ne pi ong ye ka sora ne pi ong ye ki siste se jante he cha ong la ne si la bon ki beri ki la samban tur tengah suatu ba ka parti kan sayang la song yang heke te banong si ong ban de si ngathai nga ki dan pat ki political leaders bakham
Maksud orang nak kuat kan ti sini setai kila sutu parti kila klan kila kuat man phai biang nei kim not man phai ki pen mi thok bria nei ki khana ki bo mi blok ko mi namar ka parti madas ka di masakut be tang po parti te kam dei te man ban batai manoi ni tengi sutu bang hidan uli dah lo biang ni sutu bang hidan ko organization ka baklan ni sutu panang ni syakmat lengin nang kiu shu bang hidan kata ka jingker mendo ba parti kan nang kiu ndai tang hapo India bro ko wei ndai tang hapo sentar ndai ha state namar ba ngim dei te ngam nget te ka tu ba om ba la ta khan chap dengin khap khan mangi nga ngai ba ngi khap khan bet na ka nong rim jong la jong shwa kabaja usually kata ayam jase hendai kanong rim jong jong tingi di mentan te parti di mentan channel ni kan tingi angas mo ba kumbakaya kam himata ngam ni batrai hi apa parti kam dan mau jing thut du emi masu ba sup hatre kam mapala na ba ilong very transparent ilong straightforward hawan kidam kibre bi ki om ba kum politician im dalong ndai ngi pat ngi bayatre hang tu hapo am kum ka organization am ibiang pa te kan yu ngi bang yu hi kalong kam dan kum kata ke na Delhi u president u jong ka AICC I mean honorable president Jumi u Kharge u khoi u Oman chene manchwa hanai u khipang no u khap le tu surgery jong han abo pacemaker te in simple manwan te lanu in one katangin happy pan bet tamba obviously in one kin sawan mo nei katu om bong man pen kliang suki katu dei baki one because naka organization te kin haman hi te matala kan no shu hi khlaman no last visit we visit Rahul Gandhi te hadin katu to obviously naka organization hi te kin one bet te ngile man pen plan choi ka grassroots level ke ngin sa khap ya china choi ki block ki ba kham khlan ya singin sa bu kham ki ba kham yu panong yo president ni dan kam change tu pi ngam so ya jum bat hari kan tim tak kan ni simple kat bakalong parti hedin kan ni ngidan kam ni tre shot ya kata kadi ban kam ban pin thop ria ban pin mi ni ki ku bot te kam dan ji ha e tu ya mak ni a thai lai kran na bon sen ma ndai e ta ma shu on kadi kadi tam personal view jong ha nadu be wan di mapala kum congress president ki bon ki ba phet ndai e ba ki phet na man ke ro kadan kata ka tasil ma chu ong ka jing yes jim bam yes thu jumot na pedeng i Dr. Mukul but in mapala up to a certain level kan ngam ong e ba kim dei ba kim su jumot ndai ke shulong no ba Dr. Mukul ha ka tu ka por udon kata ka jumot ba kwa bandang manu ban simti ya kabor jong kongres te kiwan penbi so ki TMC te let's say na shupet in retrospection ni bapet nang ni menta da kabalayat kitu kipor let's say Dr. Mukul ula sha la shulong no ula bakla jumut jiperkat atu kipor kan ula ya ikanti kepala let's say ula bakla sepala dekat tu kajing bakla jong Dr. Mukul bat kitu ki leader bu itahan lang baro khot te napet matang am i long midan lenti shu te kila poi bi hak khap kwa kim la li shu te kadi kajing bakla hi na tu katu ko ken ba let's say kala tam balat ke ego kala khan balat ke ego but let's say mutu shu kwa bor siba palan maka parti kongres la long hak no ko poru kayle ban divide hite ya power jong baro khot la don way chief minister candidate bobon sen hi umde mande president ro namar bakan balance mah na peneng katu ka congress legislative CLP legislative party means ki minister ki MLA bat ka party ka de minyak ka jong hite te congress ka kwa man le kata so the ideal candidate hak to ko por ka jimpet jong ha hi simen na pet ba ide hi mapala bat kumta kan tengah pet pat shupet in retrospection kan ni be shupet ta na pet pat wadi ba Charles Pingru he was a good man there's no denying kan hindi let's say ka party kan pat yu e be ila de ban long ban bat ya ka president ha tu ka kenti kan te ko apa nap ki te fi ban long politicians ban le politics fi hap long patient tu ta kom fi hap pet te ka por de me syukur ki bam jaklut te kajing bakla kajing mi
jong first batch of politicians na po ka Congress ka tu por ka tebi ke jeng pakla je Dr. Mukul kata te ngimla panlen hadin jong tu ki banang sa pat bar ka parti let's see ki kam suthu baki don kata ka bor ka baklan ki sngo ba ari habang idang don ka parti ki sim kabu penman te ka tu jeng sim kabu ya ka kong ka parti ru kam ailan te kidam ki demand ki ba pher ki bam sola ben yu te haba ki myo ya ta demand ki pentho bria ki no ki phet penman te ki long no ba shu thau de ha por ka ba mi ham ba shu sha ka no ben no sitting president ka te ban shu pet pat na po hi de ni ba pet hi na po ta kam de ya ta ta kan ba ong ba ba klai ma pa la ke ka ngang yang ai simat kam de ban athai ka parti ban ko hi ki batre hi po ka organization ki babat ka mahila ki babat ka youth congress ki babat hi committee ki ba pher ba hi ngete ba kam la ban no ta te ha te ka shu long no khang ta kan chu thaus nu bo ka yan no ta ka ya ta ka ru kom ndi ban na pet pat nang ni shakman ho wa kila ja kita hi jing ja ban ong parti congress kan yap jelap tak bam la long naman ngin khap ya kiu biang hi te ta kata hi ken nong pi gong ban chu kun no ta no ka de jing bakla hi jong kilida tu ko por ba le se kila sim advantage ki ai ka pressure ke BJP tu ka bon namar bang pet kaditang Meghalaya te hadu kini ki kindat senam kan kaditang Meghalaya ka ba let's see ka sarkar kam ju khalem lada don sa mano pedeng napit kam ka Arunachal Pradesh menshwa tang shu khalem sarkar Congress la khalem lang ka Arunachal napit sipo Nagaland lu kalong bikumta ha Meghalaya suki mentah pa ngayu bakala nang sedang long mentah ka syong ba mano banan ha pedeng ka sarkar kan ni long te kalong ka peni ke jing tulad dengan politics jong state kan pipet ki state ki baklan ko politics kum ko West Bengal la da de mangana BJP ha padang lu ko West Bengal ka dambe ka sencha jong pe ka Karnataka la da dan mangana BJP lu ha po Karnataka ka sarkar ka de ka ba pheru kimti ki ya bi shkhma ne ki state jungi ha not is ki stop de la da tolat na shatei shani ru khallam lang tu ko long bet kan te kami halia kam julong dum shwa tang kini ki sipori mangai inga bakila sedang man si tur betang syai mano baru lah sarkar pedang ke si kajing kwa kwan jung ki kelang pun tangkat